ki kubor nakaslem jong unongsan hima. Wara yang ni ka motion hala ka bayadai bat ka jengti yaki marpo khendau hapo kane ka jurisdiction jong ka district council ka jingwara jong kane ka motion hakane ka sini kalong ba ngilapet ba hakine ki khniat sini bat aki por blalej ka rule jong ka council kalong very limited haka bayadai bat ka jingdan benta hapo ke mining activities hapo ke jela ke jongi nginda supet menta nakane ka minor minerals concession rules ka share ka ba ka government ka jushim ka shim ya ka royalty ka cess ka GST bat ka district mineral fund henry ka council pat kamyo kano ka share of funds na kinya ki pangalakadaw light tang na ka royalty te kani kalong ka aka ka ba pendu nong ya ka council namar ba ngilatib hi ba bon kini ki jaka ki badon kini ki marpo khendaw ki dei ki jaka ki bahab hi apo jong ka council bat akabang ya phai ya kani ka jinglong jingman ba hadian ka khalai tarik jong Julai 2000 ka khandai ka Supreme Court ruling kala pendu bor ya ka council halor ka baidai bo doyong te ngam tip ba nakaliang jong ka isi hato kala file review petition em halor kania kam handai kaneru kadai koi ka benta ka ba ka isi ka hap shimkhia ba but ngipetru ya bon ki ba nakaliang jong ka district council kamdan benta kum aka MRSSE ru ka council kamdan benta haka mining policy ru ka council kamdan benta haka ne ka Meghalaya minerals concession rules ru kamdan benta ya kane ka adoption jong kane ka IRA 1908 notified ka khandai spa prapoar ru kamdan benta te kalong ka basosi ado kata ba nakaliang jong ka council jongi ka ba yo ya kane ka royalty ka dei thik tang na ka royalty bet handai om na ka cess na ka DMF bat na ka GST te kumjuru nginda pet ya kini khniat sini ngora kini kane ka mat ka bangi kren spang neu spang kane ka mining activities sapo ka jela jungi kalong ka basosi ado kata ka ba nyoi ba kini khniat sini bar kini kisnam malalej ngila jui ki ko ko ba kiladon kita ki jing shalan tu yo doyong kejing ya ki truck illegal kejing kit overload bat ka ba ngakwa banwara padang ne ka hakmat jong ne ka house hakane ka sngi kalong ba khniat haine khniat sngi menta don way perlok jonga wong ba yarap lem yanga lailak tingka wong ailun tenga nga skwa men penpau kan ka house kan ski mentang ong benle kumno yong ba nga kwa bangan bandi yu do yong apa janda hel sapo goti tenga ngong kalong kumta mo ngong pyo aba ka padan mo ka ta ka ba pin bala auction yu do yong pyo ma banle ka ta ka business yong hoi te ngong kalong kumta te ka ba sowling ngo ula ai ka break up yang utau perlok jonga wong bang akwa benle wai break up baba nga but ban shim ya ka truck ka pakhat saw tayar de ka advance ka truck along arpsan hajar ubay do yang ulong shilak saw hajar khandai pusan hajar na menta ka entry de kata ka entry ngam tip ka dei na menta ka te khandai pusan hajar ka long ka entry te kata ka di ka break up ka bala ai ma u yang te ka jingman ra jangai kane ka benta kane ka sini kalong ba nakaliang nyo council hatu ka shimne am yakino ki lat kelinti ki ba ban pet ban khmi yakine ki illegalities yakine ki jinglong jingman ki ba ka revenue jonga council ka du bon ni pet menta bon ki bayo yaki mining lease ba pher ki yo ki mining lease ka haka kum ka rules ka jingkit ya kimar kalong khararton henry ka access ka bagikit ka along double te kum kini ki illegalities hatu ka council ka check ne namar ba habak haddo hi kadai ka jingdu
ka royalty hi ya ka council namar ba ka jing kit access jongki ka council jongi ka bun ma ka jing donong te bat kawiru ka ba peningo yang kalong ba hakane ka jing yoi jongi ba menta ka jing nya ka council kalong kata custodian yaki marbok hendo rong ala banong rei kajing dunong jong council na kajing shalan jong kini ki marbok hendo kalong kapa ngimla ban batai ba kala long ka ba syap palat bat ngasngo ba nakalian yo ke isi kadi ban simkhai kane bat kumta kadi ban pek ba ka royalty kamdai ban yo thik ta na ka royalty rei kadi ban karpa dia government ba ka kumnom noru kadi ban yo lang yang ka share na ka DMF na ka ses bat na ka GST tang ini khniat Mr Chairman sir ini habagi pek kom ka 6 schedule lagi para 9 kam syam la tho ai pang kata ka ba ngila ban yo na state government pangila ban sna handrai kidon tang ko royalty handrai katukat ni ki ba don kam ban ya keren bade hagalor kani ka pan ngiri i manakani baladat ya ka Supreme Court ruling ka baladat hakabala pendubor susu ya ka district council lembaga para 12AB badnangta lanang pendubor susu ya ka district council da ka balarai ba kamdon kanu ka bor halor ka mining barhanoi kidon ki share ki babon ki ba nakaliang juga sarkar kelabu ka 10% share ka bayo lembaga Meghalaya Environment Protection and Restoration ka hato nakaliang juga council kaladon mo ka jingtu ban yakran ba sarkar halor ka 10% ka bagilayo hadin ba kilada penti ya udoyom habang iyo iyan ni nakaliang juga council kamsyam ladon kanu ka regulation lani kanu ki benta ka bayadai halor ka mining ngaso berpau ni bakal ada kapor ngiyui babon ki company ki bawan baper ki bawan mahmud bersedang banti duyong lengba ka mining ka ba en sayo daki company baper lengba kani ka Supreme Court ruling ngiyui ba ka district council jongi kamdon bor halor ka MMDR Act tenrei ngidon bade ka bor ka ba kongsan ha ka ba insufficient ya kani ka bill jong ka landbil ke balawan en sawanra dahagani ke landbil ke ba en sawanra but ya kani la IT ni lapan kambor ni lembaga 6 schedule ke bangila ban sna ain halor ke kendo but lai but kawai ke benta ke balala ban sna ain ni ya kadai ke land use kabor ke bakong song tahun ke district council ngimla ban don benta ha kata kapan ha ka mining policy ha ka MDR Act bat kiwei ki bentang im syam ladon bor handrai ngidon ka ikhtiar ka pakraw kata kadai ka land use kibon ki company ki ban sawan nang ni sakmat lani kibala dat rumru hato kidon bentamu bat ka district council ban yo ya ki mining hato ka ka role jo ka district council ha ka ba swab ki company kin rung hangni ki pendon kam ya ka jaka ka jungi hato ka district council ka don em ya ka benta ban ya keren lani wa pendu bore ki ne ban ai ne ka dai tang ka jaka ba su ai no si ne ha kanu ka rukom kani ka dai ka wei benta ka bangin hape ngila don ya ka bo hato ngi pendon kam ne em napo ka district council ka jungi ngila yu bawat kani ka Supreme Court ruling ro surface right kalau ai ka Supreme Court ru kalau ai ya ka bor halor ka jaka baka de ka hok plom try ka dei ka jongi kamu dia ka jaka ka dei be ka jongi te ka ai ka role to ka district council ngasngo ba ngin shim ban pen kham ti ngimla ban don benta ki mining IMMDR bat ki wei handre ka ai ka badon kam ka dei ka jaka ka ba ki pendon kam ha ka ba wat ka Supreme Court ru kala itu ya ka hok long try ka jongi baka dai ka hok long try jong kita ki basyong basa ha kani ka jella ka jongi te habala itu kadai sa kamram jong ka district council ngasngo banang penklain ha ini wei benta bante lakam ya karkom trekan jongi halor ki mining activities
Hoi ni melaban kata ya ka mining. Hanre ni laban kata apa de ya ka jing penon kam jong ki company ba fair. Ha ka nugur kom kini ki company kinwan kin penon kam ya jongi klaim ba don banta ka district council. Kabadai kata ka custodian jong ka ancestral custodian jong kane ki jaga ki puta ki jogi. Masuk kumanong mga kersan sibun ya ka motion ke balamu ti chairman sir ba ka district council ka jongi langba ka isi ngara karpajur ban simkia halor ini benta bagi kadang ba ka jing simkia ka jongi kan wanra ya ka revenue hang ni hapo ka district council ka jongi ni ya keren sibun jing runang bawan ban revenue hapo district council Henry kita diminta bagi kam menurunkan. Nasional kami kamta isi indonesia sa bagi singkia halor kalanius kawala kamansyunda nakamta panjada ya kamani hamni apo katelak. Oleh sebab indonesia sa aksyan yang motion pembangunan dari MDC menurut materi apo tang kawai kabor ban kmi ban pet ya ki jaka ki ba hap apo ka jurisdiction jongka council te ni singokya alor kane akaleng jonga kumbu iem in chat jonga mining bat nginsa simkia alor kane bat ngin persang banwat ya kalat kalemti hakabayade bat kini ki jingkren jonguba banjob syapang kisier bangiyo tangkato kat detli kisier hoi ngitip baki bun ke jingmi jongka marpok ndeu ndre ke jingyo jongi kadai tang jongka mineral bat major bat minor tena kata daw ngidon hi ka jingdunong ndrei ngimdon pat hapo karul jungi banyo yakini kiwe kum ki GST bat ses bat kiwe ndrei nginya persang banwat kilat kilenti banyakren bat ko sarkar khamtam ne akabayade bat bakren uba Arbi lingdo siapang ka district share kane hoi ngin juyo ndrei ngin persang ban ya sakmat ban ya approach siapo ka state government bangin ya don bentalang akane ka share ka bedai hapo ka district share hoi nakaleng ka state government kayo ya katugas 4% ka bedai ka Meghalaya Environment Protection and Restoration Fund. Oi kato ngim don kano ka jingyo ndre nga tip kendiat sapang kato namar kato ka fund kalabu kerpang ban penbahadeng ya kito ki jaka kibala sakta aga jaka ba sakta bati ya utuduyong timenta kumbang adon seti sepo ka state tinga tip kendiat sapangane kilasdang ban ai seki district ban aibor seki district ban bu ya ki proposal ban wanra ya kitu ki jaka kibala sakta haka ti duyong mat ban bu ya kino ki jingdon kam ban thung beng ya kiding kisik kum kita kiladon nakaleng ka state government tena kaleng jongi ngimdon kano ka jingyo akane ka 4% te ngin kumki ying jong kane ka council nisu aya ka asuran kendiat ba nakaleng jongiru ngin persang banya song perkat banang penbahas su hakabayade batka mining department lane hakabayade batka lanius namar ka mining batka lanius
kalan department kadon kejingnya dei kebajan tingi hap ya song perkat hi artli ki department bandia penbaha ya ki badon kam hakaba ya dei bat kamaining jongha konsil ti kublai sibun ya pi baro ki bala sim benta hakane ka motion bala wanra dau MDC Jongka Ramrai. I beg to move that this House do hereby discuss the non-release of council share from the royalty on major and minor minerals and central funds by the state government. The motion is now before the House. The mover will please initiate discussion. Mr. Chairman, sir, nawan ra akan make a motion amar ba kumangila keren kanu ko institution kanu mla ban penya chakrang ban penya excellent tem jong sinsar khadar jong karoi kapar lada kadon kajing kerdo bisa na kajing duna bisa de kumbangi smutho ba kades council jongi wat kajala jongi kabala light na ka jing pentrekam ka panchayati raj system niladon da Sarkar India kala ibet berkala pediang bang ihapa ka 6 schedule area umdan kam panchayati raj system dihendrai ka basonsi kalong ba hakini ki snem baladep bakim padon ki jingkhang ya ka pomding ka khaiding ya ka ti doyong bat kiwi kimar pokhndo kamot ka council kapyang hi ka jingyo ka fan na kito ki ma pokhndo dei nado bawan kene ka Supreme Court ban ke NGT ban ya ki jengti khndo ya jengti ki marpo khndo ya ka ne ka jeng pengat ikiting ka ba mansha ka revenue ka bun tengah sko ba hapor ba la pelait yangi na ka panchayati raj system let's say ketu kapor ngila dai ban kerpat ban one part kumbala keren uchi minister kini gisngi ba one o speaker jo ka lok sabha wakadai bandan ka panchayati raj like funding system ka bang lakaran teng menchua Mr. Deputy Chairman sir bangidan kam ba ka Sarkar India kan ano kata ka rekom fund yang ke council bangilan penia ya kan administration ni te toh kat ba kapatwan kata kapor niyo kini kijing yarap na ka Sarkar India niyo kini ki share jongi ki badai na major minor mineral taxes taxes on vehicles motor kito terter te handai kipo kalong ba ngimchuyo kini kipo mobian kumbala keren OEM in charge jong development ba habda lechade shatai bankarpat ya ka sarkar renga so bakadai ka kamram jong ka sarkar jela ban pelat woodwood mardor ya ka fan kepada ka share ka bahak kepada ke jongi council bakinum deko kijing trekam hangning yo sngo nomba ki paiba ki bayo ki kampon roy hadian sandru banairu teng ki bil patlai te ngamtip ka taw kala mandai de kiwi kita lane kala mandai ba kijing duna ka pisa bomyo ka bahak jongi ki por bobian te kumbang itip akini ki sngi balaya keren pat lemba ki media sources ba wat kaneka central fund kebengio namta ke excluded area hado menta new prabanai ka sarkar jela tempat pelai abala yo kata ka ba ngide benyo kemba sauku san saukun crore nang yo kemba marsiteng tengah sko kenekan pendeko ya kijing terekam jo ke isi den nang ta bangon ra kaneka motion Mr. Deputy Chairman sir ba ban pen sko syaka sarkar jela lengba jongpi lengba kaneka diska sesya ka isi jongi ba ka sarkar jela kan chimkhai kene ban pelait no ki ba jong ka sarkar jong ka dis council mengila ban penia ya ki sinsar khadar ban penia ya ka kampan roy hne po dis council kuma ngala keren menne kat u speaker jong ka lok sabha wong ba ka dis council ka trekam la ne ka function kum ka mini legislative council da bang ide ban trekam kum ta ka mo ka state government ka de ban chimkhia ban pe ba ki ba jongi ki bang ide ban yo lamba ki royalty lamba ki central fund ka ba ka sarkar India kalapan ba yangi ka sarkar jela ka de ban ayangi bakan kan kampalai kam koloi tengah pe kembalang po dis council hapo Garo Hills bahado daki imat daki pognai kinong tre kimyo tulong te namar
kawai ka banta ka bangila ai ban punya extension kadar administration of council kadai lembaga bahak pengide banyo masyu ai nuksa tamapo garwils this council hado baki nong trai ila hab like da ka agitation hab strike bakinyo ya ka hop jongki ka tulop jongki ka bakila trai dengan snow yo ka kta so yangi hadin habut baki nong trai jongi gibla trai sitam ne po council la shai kindo ka bai nong dengan snow kan kta Jadi nang ta ba Mr. Deputy Chairman sir ngiwan ra ikani ban pen sngau syaka sarkar jilla bat ba ka isi lengba jong pi ba pin bathai ki isi bakin simkhai kane bakat ko badai ka bha jongi kat bala ban pen koloi ban pen poino bangila ban penia chatrang ya kesesat kada ya karoi kapa dengan sultan ini hi Mr. Deputy Chairman sir ba ngon ra kane commotion masuk ko badon kam hado kata-kata ba ngin urge ya state government bahkan pelai koloi ki bahak jongi kumadai kita ki guidelines ki bela partner sarkar India dan kira kita ki royalty ki bengli banyak Deputy Chairman sir aro yang ni korban kerjaan ni ka motion laura di NDC dan buron pon lim ba roni bing do tekumbagalong sisay nado ba lawan ni GT lagi yang tinggi aja ki habis bahaya mau menebar ka jantia baka garwils kiba lagi kot kuar ado meneru namaro jingin jubum yo tulap joki ba ngaji populasi sarkar ya sian te baru prat ini so kiaban ta council ba kamtam ni ba kumbakalong dan jimi syuta jadi council ke jimi kalau tangkatak sebenarnya trade barkatuni na transport tenai bang pet kanawat ki kanaya ka por ka sorangan ko mikian mo community magdegari ji ali ka bir spa don dewyong don ki mar joka di mata hadu umau ni kundo ya jam siap lo ti don ki bale ni ke mining list terlihat ka council probor ka juai ke nosi ki bale ni mining list ba kunta tetel bale quarrying te kini ki mau ki man kasih dia bisa jalan sabar setiap sabar juga nika rigi jongi melalui India mo te kumbakalong Malaysia nika share buan seka council ka dei mo kat kumka mau tu minor medal tu mausun hatu ngatrai kam dei kumba jalan mo share juni banyo tinggal soba kumba council ka bu ini ki don ki get forest check job forest review ikit atau mla mo ban bu ini ki kinja get ki don ki kinja ban yo ban monitor mo ya ting salan mau ni bu motion sabar kenapa nyo ban tip ya ka hok jo council bade ban yo bat kumba long dei ta ta ki dei ki mau boulders mo ki ba ki dei ta ki exporter ki sim NOC nang ni badi license dia lor kini ka lor ni mau bas chalan sabar layo ka council layo nam yo ya ka sia jo ni mau te namar ko bagalong yo so ka ta major ba minor ki major mo mausun bar ka major de do yong ten rei namar ki dan kini department fair ka piludi bar ki we department ki pentai ki kam fair ki lembaga kontraktor dia bagi kontraktor la ot ya bel ki ada kayo ka forest yer ki mo wat di siap yu mau te ka council ka hatu kayo bentar ni ka forest ki ba lot lagi kontraktor bunte la ka council ka sim kia ban bodin ban monitor ba halo gini ki share bade council ka bakan yo try ka council ji ka dum marji ni ka kanum simji abade ka finance nomor ba hot bongi na ka por support ni wadan na haliru want to speaker juga sama want to speaker juga sama tuan buat ni ikan maliang jongi lah ya penpau yang ni baru buat MP dan buram lu long ba perkanya council te ni council jadi bandon ke jam ba government kadai ben pet ba perkanya ke council kamtom ni ya ki share badai banai kan badai ban kat ko bakalum ban ai kapor babiang
Ini long jing pau jual yang mesti jual mesti 57 tahun bekerja ni ka motion mora di Baroni di MDC po mendir. Oh, ila don kejinya keren akar santrik akabayade batkane Andre di don kami panya ya keren deng ya kaneka pang namar ba kadeka yap kain yung council namar krem na don kapisa kemud kano NGO aneka snong katau aneki department per kemud ngimla banyat tingide ban simchai ya kum kini ki cingyo kabade ka bha jongi council he hakabai de batkane askwa pan pensai indiat ba kajingmang nakabenta jongi baroki district council hamne apo ka state jongi kadai cispa rapu artrol ndrei nila yo release ya katoka 100% ke kabha jonga council jongi nio arpo rules of nyolak sanpo aja ke kadang yo tangya ka antaj scheme tendre kabadang sa bat ka state kadega taj scheme hakabayade bat kane nila yalek barabor rengkat bat CM bat u EM in charge jongga development arsin laisin nila lek banyak kendu yau minister in charge jongga PHC ru yau CM ru nila kendu bat nila keren hi barabor sepang kene ban aino ya ka clear picture akabayade bat kene ndrei ki ong bait apsua in persang pan ya kabiu napo ka central government mo te nangata daw nakaleng jungiru nila su apsa ya kata hadu unta te insa persang ni ban ya buddin yakine katbang patyo ya kane ka bisa namar kadai ka hok jongi namar kane ka skim ba ong antai eka touch scheme kiba pentrekam nagabenta ka water resources ban ka health and sanitation tingi hang ne ngidon ka department jong te nila ban penon kam ya kane di balai kidang up ya kata ka view jong ka central government 15 finance tenata daw nagaleng jungi nginam song tat banya buddin ya kane in persang hi katbala banya kren bat ngila kren sai batu minister in charge jong PHC ba persang no ban employ namar lada pipen slam te kane ka skim bangiyo naga 15 finance ki hapsiu bat interest ki kataru ngila om te nagaleng minister in charge jong ka PHC ula ong hi bangan persang ban employ ban song meeting bat ki besar lagade ban don lang bat ka JJM ne indon ne kata ngar ngapat don kejingtip bat ngan sa persang ban wat ne aki besar ula ong minta te nagaleng jongi ka house hangne nitip cai bangi don kam yakine ki bisa ban pentelun siapo ki konsumsi jongki MDC ba per na tadawi nakaleng TC ngirungin nom chong thai patin kular yapi bangin buddin adu banda yo yaka jubab kababya te hakabayade pat kajing kren jongwe MDC
mau plan agabede batka share jongi hoj niyo yaka share ndre niyo betang yaki share ki bayade batka duyong mausun batki CF ki forest tan kita niyo ndre haka jing sisa haka por mensua yaka duyong niyo 60-40 ndre hadin ba kalami kan notification napo gubernur haka katsantrik Januari hatndas pakndai pesan kila ai no yengi tam won pat nagata ki ai tam 100% naga cispa kikumta nakaleng jungi ya kaneru insa persang banya kren den lada kayo kahat kabian namar POE bamenta nakadau kaneka klam COVID-19 kalak tak sibun hi kamtam ya ka kam duyong namar ka wan ka ban jong ka entity kamut karukom penyaj ya ka duyong kalak sange tenata dau ka share jong ka duyong ru ngilak dunaba hagane ka kidile nasuatu yapi ngimpat yo AMM niyo tan naka arjar kat kendai kat kendai batka haka kat kendai niyo arsin bat haka kat kendai arpo ngimyo shu arpoe ngimpat yo de nakata daw yakineru ngin sa persang ban putin ban yakren ban pelat no yaki share ki bangidei hok ban yo naka duyong bat naki wei ki badei bangin yo yaka share akabedei bat ki NOC kumba lapan pau daw MDC namo plan oi kineru kadon hi kirul jongka konsil bangin ai KMC pat kadon kesidul red kibalabu daka district council kum kitor ngiyo indre nindayo sibun kumbayo ke state government ya kini ke barokoy insa perkat akesi panang penba susu yaka jingdon kam kabayate batka jingyo jingkot ia men deputy CM in charge tamatang iwi kentien iba ngayo sngo ba nakaliang ka sarkar kiyong daap ya ka view jong state government tengah sngo Mr. Deputy Speaker sir kala syai kadar ba kane ka central fund ka buan ya ka excluded area kemud kadai bi ka bahak jungi tengah sngo kata ka tight scheme ka bompat light kadai bi ka bahak jungi ngatrai kamdon benta ai ruem ka state government ban bypass ne ban violate ya ka direction jong central government tengah try ke badai ke jongi na syukur pat ya ka isi badai machuang baik na try ke tak question does not arise ba pensim ya ka view ka shilong pin pa shengi ka jongi ke kamera badai ban le ni pa UC shapi ila pentre ne ka skip nomor kat ku mengapek itu ka meeting ka minute sung tu ka meeting ka ba penia choose ke tri kalong hub mobilize resources na mata ka jal jivat mission let's say tak apa poi perkhat bangi ka discouncil minum tip AA la sushim no ka bhaju tenrai kamdon AA ruem na ka guideline jong ka central government ka ministry of tribal affairs ba kani la ko kam sto so ngan ka pat deputy CM badiem development ba ka question banda seek ka view jong ka state government does not arise kanum don kubata so teng so tengita but kumal ai jengmot i member leader of opposition kalong ba kumbalong nota ki construction ba he kilawan ni
Ti kadon shisha ka jing shisha ka ba ngatrai me te pai ba he ba ki department ki badai ya ka developmental activity ko PWD BHC but QQA department ki sim ka royalty forest royalty na contractor te kamot nakaturo le se gide ban yo mo balikan sim lo tang state government kapala don pa ka provision of article kini fund ka government of India consolidated fund jong ka sarkar India ngingim dan kum kata le se kum kita ru ngide ban pej ba kebalong mentala ada kawan ngipet Mr. Deputy Chairman sa lada ki pentrai tang kane ka surok nang ni shatauki kabala palat ki hajar crore ngai ang tu tang ka forest royalty ru kapala bonba dengan kerpa ki si ba kinya keren kiwi project ki bahe ba ki forest royalty ki ba pi ot ngai contractor ki firm ki ba pentrai gitu ka des council ru ka debnya Saya bagato kadai kapisa jumi ndrei nidang up ka kataga daw bakin ai ba melawan release segi ya kaningin sa India long la state government kin ai lano ke lada sutu ba kadang slam tinggi hap ai no daga jinto tungka reminder kami kumka nga sukren sai ba lada penslam ke bahabang ni ai no daga deadline ki ba adu nat apo kata sing ada release ke longil nakalem tingil ni hap sin no ya pai